Hadien ba shah suspend la kumba ar snem kynthih, wan biang u syiem ka Naba Sohphoh ha ka khet bad ka jinglong syiem ba pura. Ka jingshah suspend jong u syiem jong ka Naba Sohphoh, u Bah Kawanbor Syiemïong, ka dei hadien ba ki rangbah jong katei ka hima ki la leit ban ujor sha ka District Council, bad ka District Council ka la suspend shipor ïa utei u syiem bad pynbeit ïa ki kynrum ki kynram. Ha kine ki khyndiat sngi u Bah Kawanbor Syiemïong u la ïoh biang ïa ka bor ban long u syiem ba pura jong ka hima Naba Sohphoh. Mynta ka sngi, ka 1 tarik u Naitung 2026, u syiem bad ki myntri, ki lyngdoh jong ka hima, ha ryngkat ka jingdon lang jong ka tnat pulit jong ka Mawkyrwat, ka la ïoh ban plie biang ïa ka ophis treikam jong ka hima. Kum ban shu pynkynmaw, naduh ba u Bah Kawanbor Syiemïong u la shah suspend kum u syiem, la shimti ïa katei ka hima da u khun pyrsa jong u kum u acting syiem ban pynïaid ïa ka hima katkum ka riti ka dustur jong ka hima Naba Sohphoh. Bad mynta u Bah Kawanbor Syiemïong u la wan biang ha ka bor kum u syiem ba pura, bad u la shimti biang ïa ka khet ban pynïaid ïa ka hima, kumjuh ruh ïa u khun u hajar jong ka hima. To RG. To, khublei shibun i Shri Bustaran Ïawphniaw, Myntri, bad i Shri Dringlan Sohshang, sngewbha ban ïashong. Kane ka EC kaba thymmai ka leh ban shim ban bteng ïa kane ka jingleh jong ka EC kaba rim. Ha kaba ïadei bad kane ka suspend na ka bynta jong nga. Te ngi sngewtynnat shibun ba na ka liang jong kane ka EC kaba thymmai ha ka jingïalam jong ka VPP, te mynta ka la ïoh ban pynkupbor biang ïa nga kum u syiem. Te ha kaba ïadei bad kane ka kam na ka liang jong nga hadien ba la dep ïa ka inquiry, te ha kaba ïadei bad kane ka EC kaba thymmai, kam da dei ba ngi leit ïakynduh khah khah na ka bynta jong ki. Dei na ka liang jong nga ngi leit ïakynduh tang shisien bad u CEM ban ïakren ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te na ka liang jong u, u la ai ka kular na ka bynta jong ngi ba ngim lah ban ong ei ei ha kaba ïadei bad kane ka kam, namar ba ha kaba ïadei bad kane ka file ngi dang shu ïoh pdiang, bad ba ngi hap ban peit hi ïa ki kot ki sla, kumno ki kot ki sla ha kaba ïadei bad kane ka kam, namar ba ka jingleh ka dei jong ka EC kaba rim. Te tang kumta hi, tang shisien ngi leit ïakynduh bad ki. Te ha kane ka 26 tarik jong une u bnai June, te na ka liang jong ka district ka la ai noh ïa ka order ban reinstate biang ïa nga kum u syiem. Te na ka liang jong nga ngam don ei, te nga sngewkmen shibun ïa kaei kaba kane ka EC ka la leh, ïa kaei kaei kaba bha. Ka la peit kumba ka la ong ba ngin hap ban peit ki kot ki sla. Te da ka jingpeit ka jong ki, ka inquiry, ngi ruh haba ngi la ïoh pdiang ïa ka report kaba poi sha ngi ka long ba kam don ei ei ha kaba ïadei bad kane ka kam katkum ka inquiry, ba ka inquiry ka long ka favour hi ïa nga kum u syiem ha kaba ïadei bad kane ka complaint. Te na ka liang jong ka EC ruh kam da leh kyllaiñ ïa kata kumba ka long ka inquiry, te ki ruh ki la leh kumta. Te nga sngewbha ban ai khublei na ka liang jong nga kum u syiem ïa kane ka EC kaba mynta ha ka jingïalam jong ka VPP. Bad na ka liang jong nga, nga sngewbha ban kitbok ïa ki ba ka rukom treikam ka jong ki kan long kumba ka long na ka bynta jong ngi. Bad nga don ka jingkyrmen ba kan long.